Sumar na Khlem Jong unong san Hima. Unong yaki na kabanta ki khun samla kari uso nam Wangchuk. Hagasi satjan ula syak kemno na jantar mantar batlara no yu ban penkit syaka jaga ai jing Sumar ha VMMC and Safdar Jong Hospital. Hadin ka jingaki ba Khlem bo por ka baula syong syak thangan minta ka balaya at hoisngi. Kani ka jingaki uni orang ba kalong na kabanta ki khun samla ki bla shudu yala ka jing im na kabanta ka need exam ka badang shen ka jinglat tu jingi kot jingkeli. Bat ka jing bamla ashu ki khun samla bani khun biang ha ka jing lingkot jingbut ka jongki kila shushim no yala ka jing im. Kat kum ki tulong kubor layat hu baya Wangchuk la syara no na ka rinsan ka ba usyong sya thangan hadin saw pupra kenta syuaban pendlong ya ka jing ya pat ba sya parlimen. Kat kum kadur layo i baki pulit kila paharab ha bat kila kiyo ha ka rinsan ban ra no yo Wangchuk da ka bakeri u da ka janli. Kani kalong na kabenta ban kiar na kajing sya shon ha ki kamera. Shu layatu baki nong yalam kaliang persya ha kasi satjan kila penrem juri kajing le don bor ki pulit ka Delhi hajan tar mantar hadin ba unong yaki ula syara no sya ka jaka ai jing Sumar. Kinong yalam kila keno baki pulit kila le don bor persya ai kajing yaki ka bajai jai. Da ka bakeno ru ban pendu ya kajing persya bat bu jing keliru ya ka jubab iki jing dawa jong Wangchuk halor ka need UG. Uway na kinong yalam kaliang persya UMP Raja Sabha ka AAP u Sanjay Singh hagarinsan ex ulat ho sya menteri rang ba adu kari Narendra Modi da ka ba ong ba ka kani ka jat jingle bian kalaja. Modi kani ka jingle don bor kamla ban ne Islam. Ki khun samlahi ki ba me sempat da ki dieng kin sapin Khlem me ka khet jong me. Haga jaka ba min sngap ia ka jing dawaw ni rangba ubaya ki da ka basya thangan minta la ar poisngi ubala jan poi shadu uput ban syayap Henry ula syara da ka bor syaka jaka ai jing Sumar. Hadin belara no ia Wangchuk Shah Hospital ki doktor kila pentip ba Wangchuk na ka daw jong ka jing trot bor ka jong bat ka jing runa ha ka met lahap ban yai bot din ka jing bishar bnia ia ka jing long jing man ia ka met ka jong khnang ban yo ka jing Sumar. Na kaliang ka Kurim jong Wangchuk ka Gitanjali J angmo kala ong ba ukurim jonga udan hapo hospital nga Khang ka jing ai jing Sumar bat phimla ban sedang ka jing ai jing Sumar Khlem ka Jingbit ka jonga ngan shim ya ka jing kit kli ya baro ladaja ai. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka ban san ka jaka ban kiyo shaprang. है MIT यूनिवर्सिटी मेघालय मानकसनी कलोंग के जिंग सदांग बथमा कि जिंग इकाई बपुरा कटकुम कजुक कबमता के MIT यूनिवर्सिटी कदन बोनजाइट की कोर्स बात की जिंग इकाई कुम का फैशन डिजाइन फिल्म मेकिंग कम्युनिकेशन डिजाइन म्यूजिक BBA MBA स्पोर्ट्स मैनेजमेंट Nursing, BTech, Computer Science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki kala long ka jing shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.